daw ngala ong kadba reke iya kasngi arpo sans nem janga jinglong lindo ngaha bens nungu yaw jisu namar ude mau uba pensle iya nga ujobi uba tolod bor haba ka jimpensle jongu jisu kalawan kerpang halo jonga nga ujobi nga kerlalong lindo ka jinglong lindo kabadon halo jonga kade ka jingkurku kade ka jimpensle kade ka jimpin tibit jong u Jesu yanga ban shakri ya upay jongu but haba nga reke ya ka jingdap arpo sans nem jong ka jinglong lindo ngade ban reke ya ka jingdap arpo sans nem jong ka jimpensle kadon halo jonga hadu minda hadu kaneka kelip mat kalam da pindingit kalam da pinduno kataka jingai kabamut ban yaine ha ka jinglong lindo hadu kaneka kelip matru kalonga jingurku jongu Jesu namar baleng yus nouru siya panggil lindo kiba Iehnoh masiteng lindi wan hadin bakiyo pidiyang ya ka jimpensle kabamut ban yaine ha ka jinglong lindo kalongru ke jingger ko jongu Jesu ude mau pensle ude mau penkandang ude mau penbiang ru da ka jinga ban yaine ha ka jinglong lindo but mangi kibala shakot ngide ban shashkor ya woman ka kelip mat ladangi sange ban shashkor ka jimpensle kan sa dormant hapo jongi kalem traikam hallelujah Dina kata ka daw ko himen ko para ngamdo neye ban ong hoy nga reke ya ka jubilee lindo jinglong lindo jonga henreng habenong ya ka jing shania jongu Jesu ka jingta parpus na sans nem jonga jubilee jonga kalonga jingya jingit bayaine jongu Jesu halo jonga hadu kaneka kelipmat ka jingkar ko bayaine jongu Jesu hadu kaneka kelipmat ka jingyai jinga kaba kalam sange kaba wan na Jesu hadu kaneka kelipmat nagabinta kane ngan snungu ya Jesu namar habanga puzon arpo sans nem jonga lindo jonga ngam shimlale bun kieke baro ban kren sarong hoy kane kadeka jubilee jonga ladanga kren sarong kumne nga sauto kambun gi por ngam shimlale eye ngalade ban le kambun kieke baro henre ngam shimla yo ban le namar ka jingdolot briu jonga ujobi henre wat kataru ujisu shimla Iehnoh yanga kane kalonga jubilee jonga ujisu shimla Iehnoh yanga marwe ujisu shimla kendait yanga ujisu shimla kalat yanga ujisu uladon batnga hadu kaneka kelipmat batnga kermen bait ujisu unyai kerko yanga hakisnem bansawan haka jingim jonga haka jinglong lindo bad unnum pinsange yakane ka jimpensle halo jonga tangkane kalonga jingduwai dena kata ka daw ngalakwa ban rekeru yakane ka jubilee jinglong lindo jonga bat pi kanamba ka jingduwai jompi kanyarap yanga banyai bateng yakane ka ministry yakane ka jingshakri yaw Jesu ngamshim iyang hangne hakama jompi ban keren sarong halor ke jingle babun jonga namar ngadu kalada ngastang ban keren ngamshim lale eye henre ujisu ulale bun kie baro lemba jonga nagabenda upay jongo ble kabamut kadeka jubilee jonga jingle jongo Jesu jubilee jonga jingurku jongo Jesu jubilee jonga jinga jongo Jesu jubilee jonga jingisne jongo Jesu halo jonga kane kadeka jubilee jonga jingisne haka jukadur ko himmen ko para ngala banong bale ngala ongkumne namar nadu kapor ngala le seminary kadu ban long lindo pala laisin ngalamud ban pet namar ngas auto ngamlong
uburiu ubabiang ban long lindo. Hadu banda long lindo, hadu banda yo ka jimbensle halo jonga, ha ka katsan tarik 6,000 ruway ngala perkat ngamla ban le eye. Haba yanu johor bat ki kam ki kraw ka babun ki lindo ki le ngala perkat ngamla ban le shisin bangalong lindo ngala ting ban long lindo ngala ting ban yalap ngala ting ban duwai ngala ting oro ban yaine ha ka jinglong lindo henre ude u jisu ula penbiang yanga lem komda jin lai sine ye nganjin dala peshayeng ban ngala rai ruban peshayeng henre u jisu shimla sha naki posha ki por kawan shanga kum kata ka jing sngo bat ka jing parkat ban Iehnoh ya ka jing ko jango bale udang ai hanga ya ki angel ya ki buryu bakren hanga pensngai nianga banga de ban yai bateng namar ulamur ban le eye lemba jonga nagabinda upai jongo bale uladon ka saindu raye kabamot habang ayang hakama jambi hakabadap arposau minda arposan snem ha January katsan tarik 6,000 arpo Henry ngandap ngalakwa banong kane kalongro yaka jingpen slur ya Jisu yanga arpo san snem jonga jingpen slur jongo Jisu yanga banyaine arpo sans nem jonga jingai mensiam jongu Jisu yanga lemba buon gibryu lese pi ki bashong hangi rupilai mensiam yanga banyai bateng yakane ka jinglong lindo de mapi baro ki balai mensiam yanga banyai bateng banduai banyai bateng banyalab banyai bateng ban shakri autrai Dina kata daw ko himen ko para pi baro pilom bakardor hakane ka jinglong lindo jonga lada onde mapi nganum long lindo hadu kane ka kelip mat bangakin mauro ya baro ki bayid batoin jonga ki balai mensiam ianga banyaine ha ka jinglong lindo malla ki jingkot kalongka jinga e jongu balai Malaki jingkod ban shakriya Jisu kalonga jingjid karpang jongu Jisu Malaki jingkod shakinga sem jongi Malaki jingkod ban shakriya Jisu hakabalang kalonga jingkod jongu Jisu daka ba pindi bit yangi daka jinga e jongu bangide ban long shakri balle bashaniya ngide ban long ki shakri kumbang yusno balle hok hakikam barit bariya Kajingko jongu Jisu kalong bamde banlongi shakri bakrao henre kajingko jongu Jisu kalong banlongi shakri ki barit baria bakoloi banleya ka hok jongu bale lemba ka sabarit ka bautrai ula pindi bit hapo jongi hallelujah hallelujah Manga ban mapi ngilong kita ki shakri bade banleya ka hok hakikam barit baria lada manga ban mapi ngim treban le yakita kikam barit baria daka hok nagabindaban kindi buram ya Jisu ngin laban reke yaka jubilee jonga jingshania jubilee jonga fidelity jubilee jonga jinged haki inga sem jampiru kolong kome longopa kokon samla ko kinna bayid baro pidi ben yim dhakata ka jinga e kabau Jisu ula ben shet halo jambi bala bisiam hapo jambi ba pindup longi shakri barit baria daka ba kindiu ya ka hok ka sort kumbangila yosno nakane ka jimpule menda kasni Piro pide banang ban ong haba pidap arpo sansnem leze nadu kapor pela yo pidiang baptisma pidi ban sngongu ya Jisu ngala dap arpo sansnem nadu kapor bangala yo pidiang ya ka jinged hadu minda ngadang Catholic nga hadu minda ngadang shakri ya Jisu hadu minda ngadang Ishurhem ya Jisu namarum shimla Iehnoh yang marwe Habapi reke ya ka jubilee jonga
sakramen jingkan diu kuriam jambi poika poimen piha banang banong wan hapadengi jinge kababon jai uji su shimla sange ban kerko ya kayinga sem janga uji su shimla sange ban kindiu yanga wan hapadeng bon ge dao janga jingya pai ka jingya per jingmod bat kas jings nga utu bakala shimla Iehnoh yanga pi ki longumi longopa piha banang ban kindiu buram ya ujisu ba pide ban longro ki shakri ki bale ki kambarit baria ba kindiu ya ujisu da ki kambarit baria bandop long ki barake ya ka jubilee jonga jingid jubilee jonga jingid jubilee jonga jingaine jubilee jonga jingid ba ka jing shakri jubilee jonga jingisne ka jongo bale manga bad mapi ngi hadomenda kom ki banget namar ujisu shimla sange ban kerku yangi lada piladap sanbos nem pide ban nang banong hadu kane ka kelipma ngalala banim kalam kano ka jingdot kalam kano ka jimpang namar ujisu dang yai bateng ban kerku yanga haleluya haleluya Hallelujah. Ko himmen ko para man kasngi man ka kelipman kalonga jubilee nakabenda jongi jubilee jonga jingidu Kris jubilee jonga jingkorku jongu Kris jubilee jonga jingisne ka jongu Kris tendeng don ki bri ki ang hadomenda ha ka jingim jonga ngam shimla yo ma de ye na utrai pitok Habapi ang ujisu shimlas ngapi ya ka jingduwai jonga pitok pilong nong tok bakraw pilong nong tok bakraw wat ba nong kum neru pidon kam jingaye habapi ang hadomenda ujisu shimla kerko yanga pitok pilong nong tok bakraw banong kum neru pidon kabor pidon kam ya kabor pidon kam ya kateli pidon kam ya ka jing sawutu banong kum neru denyam de bu na padeng jongi don ki beri ki batok kum ne bam ju kindiu ya ka jing kerku ka jongu jisu ko himmen ko para man kasngi ngide ben kindiu ya ka jing kerku ka jongu Kris don buon ki kinna kilawan mentakas ni ba pindup yo jingkerku pide ban long ki kinna ba kindiu ya jisu minda pilawan ben duwai naga binda ki exam ba pindup laban to exam bat pide ban nang ban kindiu ya jisu habapi pilaban habapi sauto jisu la yarab yang aban to ba exam habapi yo result pide ban ai buram ningkong ya jisu ngakin mau ia kikon persa jonga kikil kaya kikon barabor habaki yo kano ka kusnam kideban mare shua bakin poisha kikimi kipa kideban mare hakamat kaduan gadupat ban ang ko jisu melakerku yanga ngalayo prize aka jing maretong ngalayo prize aka pule kaputi shua bakin wan peni kikimi kipa kiong kilate sngongu ya jisu hagene kisngi laipo we tarik min step baro mangingila ki step dakaba yosngo ya ka kubor hakaba yo I ya ka video jong kawe ka kina samla kende na Bombay Jamaica Jessica Rodriguez kanong yalakay cricket kalong kristan lemba ka jing yaine lemba ka jing traishitam janga kalala ban yalam ya ka India sha ka final janga cricket bad haba ki nongto kubor ki kili jingli ya ka bakala bad nga ai kuble ningkong ujisu ubalayay penkalay niyanga ubalayay yalakay hanga bandup long ka bajap nga ay kuble ya kaboro bale kabayale bad nga kadena marba uble ula yalakay bangalalaban pinjab ya ka region nga
Badon giba kili kato Jisu nang banyala kai kriket. Haba kala ude Jisu ula yale hanga ban yalam yanga shaka jingchop kibru ki kili nong to kubor ki kili hadin pat hato Jisu unang banyala kai kriket pis ngokum na hato Jisu unang banyala kai kriket pis ngokum na unang ne umpat na ong jam unang hato Jisu unang ban krekot kina Jisu unang ban krekot hato Jisu unang ban syat hato Jisu unang ban rep longgu pa hato Jisu unang ban rep nang ne klam nang to Jisu nang ne am ban kai le ka jing kai ya ka kamai ka kaji Jisu nang ne am hato Jisu nang ban shet hato don eye ka ba Jisu nang ban le ka ba long kum da don eye ka ba Jisu pat nang ban le hato Jisu nang ban peit ya ka jimpang jing shitam jambi hato Jisu lon doctor hato Jisu lon doctor hato Jisu nang ban le x-ray hato Jisu nang ban le scanning nang ban le hato Jisu nang ban ai dawai api hato Jisu nang ban caps new hato Jisu nang ban sujai hato don eye kaba kaba Jisu umpat nang ban le kaba long kumta kabamot ko himen ko para haba pile kano kakam pihaban nong kumno Jisu melasu ya kene ka jain bat kalong ka baitanat ko blaishibo haba biyo resel hakak ti jombi piki kinna bi deben nong kumno ime ipana marba pila pa yang sa school ngalapas ne Jisu mela krakot na kabinda jonga mela to ya ke exam baba ngalapas pide banong kumno pinong kumno Jisu ko Jisu ba mela to ba ya ke exam bangala pas haman laki inga sem jombi ko longo mi longo pa pide bandon ka duwan omde ka duwan bala dabda ki tabali Henry ya ka duwan kabakoy kabariamha badon ka jingyubi jong ka jingduway bad hangda pide ben pale ya ki kon man gapor haba ki lebha haba ki pas bhaya ki exam haba ki your prize ha ka jimare tong haba ki your prize ha ka jingshad namaru Jisu la shad Jisu la krekon Jisu la mare Jisu la draw Jisu la ruai but kila job hallelujah sautu ne kalam sautu ladang impat nang banai ngo yau bole nagabinda ki jingjob kababun jai tha ka jingim jongi la shai la shisni ngin stang ban kren sarong ya la de banong de na marba ngala treshitam ngala yo kam ge jam don bon ge brio saudang jongi balade pule ya ki engineering doctorate ba ki medicine Bakitit kawai hadin kawai pat ka jingkang jongki office ai kam yanga namar ngalade pule namar kum gini ki beriu kim shimla kindiyo burom yaw Jisu kum gini ki beriu kim shimla buning kong yaw Jisu kila klet banaingo yaw bale naga binda ka jingjob minda ki ang ngadon ka certificate jong ka jimpule Henry ki kampat ngampat don namar ka certificate ka bapibat kalong ka certificate jongga jingtray shitom omde ka certificate jongga jinggerku jongu Kris ladapi bad ya ka certificate jongga jingtray shitom marwe
u Jisu ong pela traishitam pela pas tawan mapi ya kakam namar pimpad ay binda e ye naga binda jonga what haba pisam dia what haba pidon jingma haka lindi sinking what haba nga pelait yepi naka accident what haba ngala pelait yepi naka jimpang jingshitam kadba pidang penkere naga binda ki exam piong hana pila traishitam pila pas minda lada pinang ban pas bale pisham jinge ben yo kamru pisauto ya ka jingya per pisauto ya ka jingya per bale bo na padeng jongi ngimju yo pidiang jingkor ko na Jisu namar ngilong ki ba wat burom yala de ngilong ki ba kwan yala de ngilak klet ben kindi burom lese ki kimi ki pa jongiro kim shimla ki kayangi kokon ki leit aingo ya Jisu ki leit duai hakama tu Jisu ki leit thank Jesus namar pela pas ka jemmima Jessica Rodriguez kalayo jingi kaina ki kimi ki pa wat bane yang hakamar daki hajar ngot kumba sanbu Henry po hajar ngot ki briu haka Mumbai stadium nangda shaka TV hakamat ki lak ngot bade u Jisu ulalong gadaw bangalalaban le katne kawan no kawan na kakmi ki pa balaki kaya ka na dudang kelong kinna Henry bo na padeng jongi pat ngilong ki ba dawa burom yala de bad ngilong ki ba kinyot ya ka jingkor ko jongo Jisu ngilong ki buryo ba dawa ya wad ya ka burom jongo belero naga benda yala de lada manga bad mapi ngilong kum kita ki kimi ki pa ka jingma kalong ngin ka ye ki kon ngin penhe ye ki kon bams ngongo ya Jisu ngidon bon ki kon bams ngongo ya Jisu ngi pahika ye ki kon shaki college ba per haki college ba paunam habaki poi shaki college ba paunam ka jimma kalong kimdon Jisu shu haki habaki yakendo jinge ki kelon lese ki kelon haka pop haka jingjot haka jingsosi haka drug namar kimdon mano ban kindiu yaki namar nadu dangkinna kimi ki pa ki kelet yaki kelet ban ai burom ya Jisu namar ki jingjob jongki ko himmen ko para ngi haban long ki balehok ha ki kambarit baria pi ki kinna bayid baro balwan duai haba piyo jingar ko pidevan wan mare banong Jisu de mame mela yalam yanga shaka jingjob piki kimi ki pa haba ki kon jam ki job pimde banong de namar jonga namar tuition teacher kon jonga lapa tuition teacher bakarau jongim bade mano de mano Jisu nongi kai bakarau de Jisu nagadaga now Jisu on wadnong kod yano nongi kai ngidon tang we nongi kai ngidon tang we upa badi yau ngide ben kindiyo man ka kelip ma jangka jingim jangi nginang ka perip yala ki kemajangi hakane ka par kadbangis ngongo yaw Jisu nagabinda ka jingkorko nagabinda ka jubilee jangka jingait nagabinda ka jubilee jangka jingkandang nagabinda ka jubilee jangka jingae nagabinda ka jubilee jangka jingit nagabinda ka jubilee jangka jingisne nagabinda ka jubilee jangka jingstart nagabinda ka jubilee jangka jing ai min siam ngiro nginang kindiu yaw Jisu nagabinda bun ke daw jangka jubilee ha ka jingim jangi hado menda ngidon hakama tu Jisu namar bun gidaw jangka jingkorko ngidon gikon ngidon gimi gipa ngidon himen ke para ngidon kaspa kapo ngidon galad ban lay shaki school shaki college ngidon gilad ban lay tre ngidon nadong shadong bad ngide ban sngongo yaw Jisu nagabinda ki jubilee jangka jingkorko kabalat te karhai halo jangi Jisu ba it karku kardo yangi pensle yangi pengandang yangi
Namar bon sin, ngilong gibat talod bor, ngikindiyo yalade, benyame bon sin. Ngilong kita ki syakri, bam yaine, ngilong kita ki syakri, bam lehok, ngilong kita ki syakri, bala lep lutpot haka jingim jangi, ko Jisu karku yangi, sasyasin, sasisnem, bangin traishitam, ban pinmi ya uso, kabam metrang, mekemelendi nangi. En yaro ya utrai Jisu Christ.